khublei pi baroh ki bape ya ka Good News TV bani pedang subhai pi shani ka program ha kane ka miet kane ka sngi ka kyrpang ha ka bangi ken mau i ya ka kum ka World Sunday School dia bat kum ta ha kane ka por ni dap ka jingkren be dan hapdeng ka jongi i Reverend A Kharshiing i belong i Sunday School Officer Jong K.J.P Assembly even I ya ka jingkren hapdeng ka jongi ba shabang ya sngo ya ka jingkren ba pastor and I ngin snap sha ka wei ka jingrwai ka kyrpang ban I da i Khrawpyrkhat Sten ba ki Paralok ki jongi U Blei Un kyrkhu pi Jing it but jing I Shahshkor U Blei Balatho Badan ka jing jing Hakaki dan jing hikai babu Kaya tu yangi ban it yakinang shu Wanda ladi ban puli aka Pin shem jing i kaba shisha Wan tua ka jing i Jong U Blei Dakasnam balatu Ban siêu spaya perthai Day jing i Blei Yau khôn la kha ma rwai Ban pen em ya ka perthai Bible kalong Ka Ktien bakhun kaba kentang kaba don bon kayeng bat lagi kon haka ken pen lot kapon jing it Blei hangi kaba mayan ladep yathu Ka Ktien U Blei tuan ban mat yaka pin shem ka jing shisha kumbala tho baroh haka ula shaya halor ka dingna ban pin ning ya pi yang Ka Ktien U Blei don ka jingkren kalat jingpen you know poplare wanda ladi ban pule yaka Shem jing kaba shisha Wan tua ka jing i Jong U Blei Dakasnam balatu Ban siêu spaya perthai Day jing i Blei Yau khôn la kha ma rwai ban pen em ya ka perthai Bible kalong Ka Ktien bakhun kaba kentang kaba don bon kayeng balaki kon akakin penlot kapon wan tua ka jing i Jong U Blei
takas nam balatu bersiul supaya pertai day jing play ya ukun belakama rwai ban pen em ya ka pertai ban pen em ya ka pertai Ka khublei ya pi baroh ki Paralok be ki bapet ya ka Good News TV. Ka balong ka channel Jong ka Jingiaseng K.J.P Synod Sepngi. Ngai khublei pi baroh ha ka kyrteng U Trai mo nong panim jangi U Jisu Khrist. Kane ka sngi ka kyrpang. Ha ka balatip ya ka kum ka wall Sunday school dia. Namar Daya ka sngi chispa san puwe snem menchwa bala pensa prang ya ka jingtrei u Robert Reach ya ka school penpau ya ngu U Blei u bala penyo ya ka ni ka sngi bangin kan mau ya u sinyang u benhei u bau Robert Reach ula no shikabalang Kristan habe kren chapang ka school penpau ngim la klem dapen kan mau ya ladi ya ka snem khat praspa nyopo hakabo Robert Rich rasdang ya ka jinghi kai kot ha ka sngi U Blei ula panan kam ya ka Bible kum ka kot pule ha ka school kani ka jing persang kalong ban sain dur thamai ya ka jinglong jingem jongi brio da ka ba penyo haki ya ka jingnang jing start kamtang ban shempang ya ka akor long breu man breu wat lala persha da ka balang ha ka dukupor nyuma ka jing yaisha ba ka jing scam jing mut Robert Rich kala penslur yo u ban treshitom wat ban siudor habadon kam ban le komta knang ba ka jing persang kan ulong komta Dena dukas laiterik u November kat praspa nyopulai ya gade ke jing persang jong u laptiang dake balang Kristan keleng ka perthe kom ka ministry ka ba crowd jong ka balang ya ka ba kadang yaine kadang yaisa hadu mentamane kumta hagane ka janmi kom ka jing pusan lang na Ka Ktien ka jong Blei kalong ya ka bangala shim na ka kitab esikel kalnong ka balai fulai kat khat ka balai fuar ka kitab esikel kalnong ka balai fulai kat khat ka balai fuar Ka Ktien U Blei ka ong te hakmi melong hakikum ka jingwai ba thiang jong ubadan ka rendang ba sngopa bad ubanang ba bantem jingtem Namar ki Shahshkor ya Ki Ktien Jong me Hynrei le yaki bangan kamplek jingmot hakani ka janmit tangi ke lain ke ba khatu jong ka de khat kibaong Namar ki Shahshkor ya Ki Ktien Jong me Hynrei le yaki tungin rwai yangu ime ablain ka banta ka de por ka bambe penyo angi ya ka bangenyo ya ka de jingis loklang Lengba jong ka ka por banya pusan ya Ka Ktien ka jome a Blei tu isneban kren hapdeng jong ngin Shahshkor namar melong U Blei hi amen katukat ni sapang ka kitab u esikel kalanong ka life ulai ka khat ka life uar unang ya tu lapa esikel ude ukon jong ubusi ubalong ulingdo nagajat sadak Yau bala ring brau ring kat bo siem Jehoiashin kari Juda na Jerusalem sa Babylon hagis nem kumba sanspa kandai punyo shwau Kris. Kat bau dang don haga jinglong brau
blei khat yu house nem kumba sanspa khandai pulai SK hajan kawa khebar hasanda ka telabib hababilan bat ka jingtrai jong u kalane adu kasnam sanspa nyopwe shwau Khrist ka jingathulupa jong u Ezekiel ka thau ye ki art li ki e ki a ban pen pau ya ka jingsniu ha ka lenyam ka lerukam bara ka emlang salang kum ka jingmani blei thau ki Israel ka jingale persha bat ka jingmutlop ka ba khat ngau bha ya ka jingbitar ka jong blei bat bi ban pen bna ba ka jing pen jot ya ka temple kam shimot ba blei ula shajo Hynrei udang pen ya ki jingja ha ka history un sapen kiem pat ya ki Israel namar ki Israel ki deban sha pen kiem pat pen ban namar ude U Blei ha ka de ka bynta u Ezekiel upen bana ya ka jing sha pen rem ki Israel halor ka jing bom nge jonki Ukren ye ki ba sha ring brau Babylon ki bala klet no yo Blei warap deng ka jing jinjar kum kim rao penban ki shania la ka jong bor bat ka jingla jongki ki Israel wala ki thu yo u kum unong ye thulupa penban ki nyo ye ka jing thulupa jong u tangkum ka jingle sngoba bat kim sim la le ye ka ei ka balap tha kim sngotanat ban ye lumlang ban snap ya ka kubo jong wat la ke sngotanat ban snap ya ka Ktien U Blei pen ban ki klet ban ko ngu ye ka kim sim la persang ban le ye ka ba U Blei Ukren lingbau nong ye thulupa ke ju sngongu ye U Blei tang na ka shintur Hynrei ki ai jaka ri ye ka pop ha ke don u jongki da ka shintur ki pen pau ye ka jing shithem Hynrei ka don u jongki ka khwan lalat la banong ba ki Kentien u Ezekiel ki longkum ki surba thiang ka jingrwai ki skor jongki hagaba ki briu ki kham sngoban ban snap ya kita ki jingrwai le ka khubo jong u kam simlak sam jliu ha ki dot u jongki kali ka de daw Jong ka jing bom ngeit jong ki Israel yo Blei u ba plait lo cheki kitunju yo nong e thulupa bat kim persha pen Shahshkor ya ki Ktien sneng ki Ktien pen I jong u ki kwa ba U Blei un pen kho ya ki na ka jing sha te mrao re kim ngeit pat ha ka jing pen em jong u kani ka bynta ka de ka khubor jong ka jing maham U Blei ya ki Israel Namar ka jing bishar ka jong Blei ka perdin jeki Namar kata kani ka jingkren ka jong Ezekiel ka long ban khat ya ki Israel se ka jingkala ka babot ba ka jing thau thmai ka ba U Blei Namar kata tungi de pusan ye ki kat to kat ne ki simbok ser ke simbo rupa kapangin sot naga ni ka bynta Ezekiel kalanong ka life like ka khat ka life wa namar ki Shahshkor ki Ktien jong me Hynrei kemle yaki kapaning kong ka jing Shahshkor ka Ktien U Blei ka penkhya ya ka jingem jongi ka jingchur jong ka jing kri bo ka jing penon kam bakla ya ka bor ba ka jing muslia ya ka hok ki we ka de ka jingpang ha ka jingem Kristan ka jingem jongi boropo ka ele persha ya ka manu Blei ni puson boropo ya ka jing jong sngan ni kwa banyada ya ka kerdan ka buram ba ka nongrim Hynrei ngi klet pat ban pen Shahshkor ya ka ei ka ba Blei u kwa yangi ban le kum ki Kristan ni snap ya ka Ktien U Blei Hynrei ngim sim la pen kre pat yaladi ban pen khia do ni shirhem ban snap dalakishkor ya ka Ktien U Blei
reka dok nut pat ka jengai no. Laban ong ba kat bangirang ngap ya ka ktien jo blei. Ngi pen yala ka dok nut. Bat kenyat yala de seka lawading jong ki jingle bomman. Haka jing shisha. Ka jing Shahshkor ka ktien no blei ka pen kya ya ka jingim ne ka jingle bomman. Hynrei yang ipat. Kat ba ngirang ngap ya ka ktien no jong blei. Ngi persyang banya menjur lang bat kiru kombas niu ki ba pen kadum ya ka jingade batlem baru blei. Di namar kanika tau bangem kwa ban pen sngosi ikiwe walada kalong na ubamman ubakwa U Jisu baundem bat maniu. Kajing Shahshkor ka ktien u blei daga donut basisha kapan kersoi hapo jongi ya ka jing imbokho kum ke Kristan. Habangi pusan jeliu ya ka ktien ka jo blei kapan sakbor yangi ban le ya ki eke. Haka babet bat ka berhenti. Robert Rage usdang ya ka skol pen pau na ka bynta ban pen kya ya ka jinglong jingim haka lang salang. Ka jingbom kot bam kya da shisha ka pen ko ya ka jinglong shida jong ka jingim. U jebi baldri u kentho uang baka skul pen pau ka de ka bynta bagongsan jong ka jingrwai jingpar haka jingim ka ba kenjaman siem. Baka jing longrang ba namar ka de ka kenhon jong ka jing slok lang haka ba tei ya ka kenhon ke ba ngeit ka ba klein lengba ka ba pule ya ka ktien u blei rwai ba tei ya ka jingade iwe ya iwe pan. Lengba ka skul pen pau laru ban ya rap ke nong pule ban ken jo se ka jingtip ya ka gospel U Jisu Khrist. Haka ba ke nong pule ke na jit pen syong nia ban kat kumba ka de ki ban ban le ban tre. Kabar ka jingpusan na ka ktien jo blei kan pen klein ya ka jinget jongi. Wi ka jinget jongi ka ki Paralok. Namar ngem sim la pusan ya ka ktien u blei da ka jinget. Ngi teng pusan na ka ktien u blei tang ban supen urlong ya ka mon jongi. Kani ka rukom pendankam jongi ya ka ktien u blei. Ka pen pra ya ka jingade batlem jongi baru blei. Ngi so ba komba ka jinget jongi baru blei ka klein. Penban ngimla ban penithu ya ledi. Sha ki briu ke ba sha ban be. Kum ki Kristan ka jing penithu ya ledi be ki briu ke ba sha ban be. Ka kanthop ya ka jing shimbanta ban ya khun persha ya ka jingduk jingkarudo. Ban pelai lo ya ki ni ka jingpang ka chistam. Ban kershan bor ya kita ke ba kelon na ka lentiat ka ba kiyai. Kum juru ban penwandur ya ka jingalong Paralok basisha ka bala ban pen sting ya ka jing snow marway jong ki priu. Ka kanon jong ki banget ka don kam ban ya shimmenta ha ka jing yaksa doyap ban penyo ya ka hok long briu man briu ka bupura. Ka ktien ka jong blei ka di ka por jing klan jongi bat klem ka jinget bas kem ka jing pusan naga kan ka sengiu ya ka jinget jongi. Kaskol pen pau ka di ka jaka haka bangi pen klan ya la di da ka ktien ka jong blei. Haba ka jinget ka klan. Ki yong ngeit jong ki jing le ba bomman. Ki namla ban be kertep yangi sya ka jing kangar ka jing long marway bat ka jing long bom hok. Pen ban ka jing kejit ya ka jing kai bakor na ka ktien u blei. Ka pen kaladur ya ka jing shemet ya ka lang salang hiparo ko way. Ui Stanley Jones uang kumni haba upusan na play chumot ya ka ktien ka jong play. Uang ba kapen bet ya ka mon jonga kapen ko ya ka jing sngo jonga ka shat jing shai ha ka jing mot jing perkhat jonga ba ka kloi ban thau thmai ya ka longren yang jonga. Ka ktien ka jong play ka ang. Namar ka taken to kire leit no mapi
tu penlong sendran yake berbaro dahikai yake ban sumar yake baro kat kiba ngala hukum yapi kajing sngau thu jeliu ya Ka Ktien U Blei kan pen rwai ka jinget ka shisha bat ka klein kat ba ngia shimmenta ha ka jing yak sai ban penyo ya ka hok long briu man briu ki kristan ki ba yaim sngi ban pusan na Ka Ktien ka Jong Blei ki em ka jingem ka batan buram haba ki nyo buram ningkong yeladi but ki em light Lord how Chris kabalai ka jingasam banta na Ka Ktien Jong Blei kan pen kaladur ya ka akor long briu man briu Ka Ktien U Blei ka de ka nong pen kaladur ha ka jingem ka jongi ke briu uje Edgar Hoover wang ka Bible ka de ka nong pen ilenti ka bom juk bakla ka ba pen I ka lenti na ka benta ke briu shinrang bat kentai kapenyo ya ke jing batai bnya badon kam kabasya ya ke kristan baroh ban kela lane ban pen kela ban pelong pura lane ban pen biang pura ya lari baroh ha ke jing trai babha ka jing sam banta ya Ka Ktien Jong U Blei kan pelait lo te ke briu na ka jing cheliu ka jing long mrau hakapop sa ka jing light lo ka bapura ka pen sngo thu ya ka dod jong ka jing it I way bat ka mensim jong ka jing long shitli ka jing im jong I kom ka kan hon ka banget ka sha job ha ka met bat ka mensim namar ngim yalong ka way Namar bangim pusan ya Ka Ktien ka Jong Blei banya sam banta shikeway habam dan ka jingalong ka way ka jingem ka akolong briu man briu ka liprong no de hang ni ba ka jingikai na Ka Ktien ka Jong Blei kum ka jingshania ka jingkongu ma ka jingno buram yo Blei ka ja rangai no ya ka em lang salang lapin sapret sha ka jing bon ki kan hon ki be le ha ka jing long marway ka jing bom la banya sam banta ya ka khubor na Ka Ktien U Blei ka de ka jing le jong ka jing yo snam kani ka de ka jing pen ken ye ka jing de ha ka jing te jutang ha ka ba la pen tat tor ya ka akor long briu man briu but ka jing pen long mar khi ya ka mensim jong ka jing along ka way na ka banta ki ba ken jadong ya ka jingem tip rei la penyar dor bat amsim la penne ya ka jinga dei batlem badu Blei ka jinga sam banta ya Ka Ktien ka Jong Blei ka de ka dur ka ba penyo ya ka jinga dei batmai badu Blei kum juru bat ki para briu da ka ba le hok ha ka jingle baro bat ka jingket kli ha ka jingken pham se ki kendon ka jingem te briu te Blei kedan ka jing shisha ka ba kraw ba ka jing kala ka ba mot ba paka ka pen kiem bat ka penem ya ka jing herdor ka akor long briu man briu ringkat ka jing long briu Blei ka skol pen pau ka de ka jaka ha ka ba ya Ka Ktien ka Jong Blei la ya sam benta ne ka jing chiliu jong ka jing mot jong ka la batai pen shaya ki bat kane ka de ka jaka ka bala ban pen empat ya ka metyap badangem amtang kata daya ka skul pen pau bala sainduru ya ke kristan ha ka jingem ka ba tiple bala nang pen skem susu ya ka jing yai ne jongki ha ka jing hik shai shong tan rai Ka Ktien U Blei mar kata la banong ba ka dei ka thmei jong ka jing pen kala dor thmai ya ka jingem ki nong puli sha ka jingem ka ba tiple da ka ba seng nong rem ha ka jing shisha jong Ka Ktien ka Jong Blei
Hakaba penkot ka kubor jong unong atu lapai sikal ka penkan mau yangi menta baka skul pen pau kamdei tangka lempung ban pen berniai ke Kristan ka skul pen pau kadeka jingalang bangela ban ngam jeliu ya ka Bible kum ka nong ai bot aka jingem ka jongi ka baman la ka sngi ka jaka hakaba ka pen priang ya ka jingtep baka jing sngotu ya ka Ktien U Blei hakaban ptenlenti ke preu shaka jingem ka bahak haka jingle baroh baka jingping khoi ya ka emlang salang khamtam ka akor ka puram U Blei U khat jangi bangi dei banya daya la de da ka Ktien U Blei William Leon Fuk Wong baroh ke badon ka jingtep bajanai ka Bible la shishaban khat ke balanang la stan ngeit baka jingtip ya ka Bible kalam ka jingpule ka school ba ka kam kodor bana ka jingpule ka school ba kalam ka Bible namar kata la ka perthei I kum baka shlei de ki kenrum kanam suda Hynrei larangi Shahshkor pusan baria sam bynta na Ka Ktien U Blei kani rap yangi ban pun suda ya lade kenang bangela ban penulong ya ka jingmu jong ka jingsen shar Blei ha ka perthei tu Blei Un kyrkhu kun isne bani rap yangi bangi ngin lingba da ke jingikai na Ka Ktien ka U Blei na ka banda ka puram ka jo amen tungin rwai a Blei ngangu ya me bangi sngongu ya me namar Ka Ktien ka jo me ka bamala kren na preng jongi bangi ngeit skem kan rapi bama khat tingi lang ba jong kani ka chan ben ringkat ba kani ka khubor ka bamala ai bangi in long gibreu ke ba pen Shahshkor bat ka beim ling ba ke jingikai ka Ktien ka jama try ya lamyingi try ka shan boringi bagin long gibreu ke balong ka nuksa sa ka lang salang ka bangi pat ban yai ban ma ka ni ka perthei ling ba ke jingikai ka Ktien ka jama simyingi kumli ka bangi long bat kyrkhu ngi wei pe wei ke ba Shahshkor ya ka Ktien ka jama ka kyrteng ka jong tribe unong panim jong U Jisu Khrist ki pan amen